5 minit, lada kam plie ka gate ngin pynpra. Te lyngngoh ba kumno kat ka kyrdan jong u Syiem Khynnah u kren da kine ki kyntien, ha kaba kane ka kyntien ka dei kata ka criminal intention. Ka dei ka criminal intention. Kaba mut da ka jingmut jingthmu ban long pynjot ban pynpra. Bad nga sngew ban ong ba sngewbha, ka District Council, ka gate jong District Council kam dei ka properties jong ka Hima Langrin. Ka District Council, ka gate jong District Council ka dei ka properties jong ka jaitbynriew. Sngewbha wat pynpait lane wat pynpra lane wat pynjulor ïa ka public properties lane ka properties jong ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba nga kwah ban kyntu lane nga kwah ban kren ha kane ka por. Bad lada phi don sha kata ka jingshlur bad ka jingshlaiñ jong phi, sngewbha ban leit shapoh border. Ngi ïoh jingtip ba don kiwei ki jaitbynriew kiba ïoh ban shna hotel, kiba ïoh ban shna homestay, kiba ïoh ban shna guest house. Katba ngi u khun u hajar, u trai ri trai muluk, ngim ïoh satia ïa kata ka NOC. Ngi lyngngoh mano ba ai ka NOC ruh, tangba ngi dang ïai bud dien haduh ki sngi. Hooid, ban ïakren ïa kata ka jingmobilize, ban ïakren ïa kata ka protest, ngi sngewthuh ba ka dei ka constitutional rights. Ka dei ka constitutional rights. Kaba katkum ka riti synshar jong ka ri India ruh ka ai bor ïa ngi ba ngin mih shakhmat ban protest lane ba ngin mobilize ïa u paidbah. Hynrei ba phin ong ban pynpra, ban pynjulor, ban pynjot ki public properties, nga sngew ban ong ba ka dei ka crime, ka dei ka crime, ka dei ka criminal intention. Phi ïalam ïa u paidbah, phi lead ïa u paidbah da ka criminal intention, kynmaw kan ym poi shaei shaei ruh bad ka long kaei kaei kaba ibit haduh katta katta, nga sngew ban ong. Kum u para shnong, kum u para dong, kum u para thaiñ, nga sngew ban ong ba sngew lehraiñ ban don kum kine ki syiem lane ki deputy syiem hapoh ka hima kaba kim pat lah ban exercise, kaba kim sngewthuh ïa ka consequences kaba ïatyngkhuh katkum ka riti synshar, kaba kim sngewthuh ïa ka constitution, kaba ki sngewthuh pynban ba kata ka criminal intention ka dei ka constitutional rights. No, kata kam lah ban long da lei lei ruh. Kane ka dei ka threat, kane ka dei ka threat. Namar lada phi byrngem, lada phi threat, ka don ar tylli ki jingbyrngem. Phi lah ban byrngem ïa u lane ka briew lane ka authority with a legal intention, ka mut katkum ka riti synshar. Hynrei ka jingbyrngem hangne kaba ngi ïohi bad ngi sakhi ka long ka dei ka criminal intention. Ngi pynrem jur bad ngi sngew ban ong ka District Council ba kam dei ban map ïa kiba kum kine bad kam dei ban entertain lano lano ruh ïa kiba kum kine. Bad nga sngew ruh ban ïathuh ha khmat jong phi ki paidbah hangne ba phin tip ïa ka jingshisha ba ki dei kiei kine ki briew kiba mih mynta bad kiba leit mynta shakhmat sha District Council ban pynkulmar ïa ki nongïalam bad ki nongsynshar jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki jong ngi kiba shong mynta hangtei hapoh District Council. Ka long ba ki dei kine ki juh ki briew kiba ong ba ngi pyrshah ïa ka management board, ngi pyrshah ïa ka 50-50 policy ha u 2023, haba ngi don lang bad ka kynhun ka jong ki. Une u juh ba kren mynta, ngi kynmaw mynshuwa u long tang u nongthoh kot u jong ngi. Ha kaba ngi kynmaw ha katu ka por ba hana ngi pyrshah ïa kata ka 50-50 policy, ngi pyrshah ïa ka management board, hynrei pynban ha 2024 lyngba ka RTI, lyngba ka RTI kaba ngi lap. Ym ba ngi shu kren lap lah da ka shyntur, hynrei ngi lap lyngba ka RTI, kaba ka RTI ka ïathuh shai ba kine ki juh ki briew ki leit ban draw ïa ka pisa kaba 4 klur 30 lak bad ki ïoh 2 klur 15 lak, kaba mut ba ki ïasam noh, kaba mut haba ki ïasam shiliang mar shiliang ïa kata ka pisa, ma ki ki dei ki nong implement ïa kata ka 50-50 share lane kata ka management board. Plus nangta ngan shu ïathuh ïa phi hangne ka long ba ka District Council lei lei ka la leh ïa kaba bha na kiba bha tam hangne hapoh ka hima ka jong ngi. Ka la leh shisha ïa kaba bha na kiba bha tam hapoh ka hima ka jong ngi. Bad kaei kata kaba ki la leh ïa kaba bha na kiba bha tam ka long ba ki la sngap ïa ka jingdawa jong u paidbah ban pynlong ïa kata ka election. Bad ha kata ka jingïaid lynti ka jingthmu ka jong ki ban pynlong ka election ka long ki la weng noh ïa une u Brilliant Henry Syiemiong uba la bam klub lane uba la leit sei sop sop ïa kata ka pisa kaba kot 2 klur 15 lak, uba implement ïa kata ka 50-50 policy lane kata ka management board ha u 2024, ha ka 29 tarik u July 2024. Ka District Council ka weng noh ïa u bad ka la thung shipor ïa u Pynshngaiñ katba dang pynïaid ïa ki kam ki jam kumno ban wanrah ïa ka election hapoh ka hima. Hynrei pynban phi tip ne em, ki dei kine ki juh ki briew kiba mih mynta shakhmat kiba leit ban file complaint hapoh High Court. Bad namar ba ka jingïaid jong ki ban file complaint hapoh High Court ka pynlong ïa ka hima ka jong ngi ba ngim don acting syiem, ngim don syiem. 4 bnai, 5 bnai ngim don acting syiem, ngim don syiem. Haba ngim don syiem, haba ngim don acting syiem, ka pynlong ïa ka District Council ban sngewkhia. Bad hadien ba ka District Council ka don ïa ka jingsngewkhia, mynta ka District Council kam banse ka shim ïa ka sienjam ban wanrah da u syiem rangbah uba dang don hapoh ka suspension. Te ngim tip ïa ka jingthmu babha bad ïa ka jingmut ka jong ki, hynrei ngi shaniah ba na ka liang jong ngi ki paidbah ngi la dep leh ïa ka bynta ha 2023. Ngi shaniah ha ka rai jong ki rangbah. Bad ki rangbah ha shuwa ba kin leh ki da tip ïa kaei ka jingïatyngkhuh bad ka aiñ, kaei ka jingïatyngkhuh bad ki bor jong ka aiñ. Namar kata nga sngew ban ong ba kane ka jingmih jong ki shakhmat mynta ban leit tur hapoh District Council ka long ka bym shong nongrim haei haei ruh. Wat shah ïalam bakla paidbah. Lehse don na pdeng jong phi kiban sa sngewthuh bakla ba ka District Council ka leh bakla, em. Ngi tip bha kum ki trai hima. Ngi tip bha, nga kum u nongïalam jong ka seng samla nga tip bha ïa ka kam kaba hapoh bad kaba rieh hapoh ka hima ka jong ngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïathuh sha phi ba ka dei ka jingkwah bor, ka jingkwah rhah jong kine. Bad nga ong ïa phi hangne ka long ba kine ki briew kim da dei eh kiba don ïa kata ka jingsngewkhia, hynrei ka dei kaba ki kwah ïa kata ka public attention, ka media attention. Ki kwah ïa ka public support, tangba mano kein ban nang support. Ki kwah ban test ïa kata ka strength, tangba ka jingtest ka jong ki ka long kaba bakla shibun. Namar balei? Katkum ka Act, ka rules jong ka Hima Langrin, ka AD rules jong ka Hima Langrin, katkum ka section 3, Section 3(2) subsection 3 ka long ba haba jied syiem bad ban weng syiem ka dei ka kamram jong ki rangbah, kaba mut ki shynrang khlieh shynrang 18 snem shajrong. Hynrei pynban ngi ïohi ha kane ka sngi ba ki leit shatei Booth Council ka dei tang ka jingkwah jong ki ban leit pynthut. Namar balei? Ngi ïohi bad ngi sakhi bun ki longkmie kiba mih ha katei ka jaka. Bun ki longkmie kiba mih ha katei ka jaka. Bad ka jingmih jong ki longkmie ha katei ka jaka, ngan shu ong ïa phi, base katkum ka constitution lane base katkum ka act ka rules jong ka Hima Langrin ka long kaba haw haw bad ka bym shong nongrim ha ei ha ei ruh. Nga sngew ban kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong, ym tang jong ka Hima Langrin, hynrei jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Wat nym shah ïalam bakla ha kine ki briew. Wat nym shah ïalam bakla. Kumba nga kren ïa phi, kumba nga ong ïa phi kine ki sngi, ba kine ki briew bun na ki ki dei kita ki nongïalam, ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ki political party shong tnum bos. Namar balei? Ngi ïohi bad ngi sakhi mano ban ïalam ïa u paidbah hangtei. Ngi tip shai mano ba dei. Ngi tip. Ngi ki trai shnong, ngi ki trai hima, ngi tip bha. Ngi tip mano ba ïalam ïa u paidbah hangtei. Ki juh ki nongïalam kiba shong tnum bos, ki juh ki nongïalam kiba leit hangtei Booth Council mynta, bad ki juh kiba tip ïa ka aiñ, kiba tip ïa ka constitution, hynrei ki leh bym tip, bad ka jingleh bym tip jong ki ka dei kata kein kaba katkum ka AD rules, ka section 3(2) subsection 3 jong ka AD rules Hima Langrin. Mo? Kaba kren shai ba ong haba jied lane ban weng syiem hapoh ka Hima Langrin donkam ïa ki khlieh shynrang 18 snem. Hynrei namar ba kine ki briew kim ïoh ïa kata ka majority jong ki khlieh shynrang 18 snem, ki kam ba ki dei ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin. Kaba mut ba kaei kaba ki exercise hangne legally ka long unconstitutionally. Namar balei? Ki mih lyngba kita ki longkmie. Namar ki longkmie kim don responsibility ei ruh em lyngba ka rules, lyngba ka act jong ka Hima Langrin. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew lane kwah ban kren ha kane ka por. Namar kata nga kyntu ïa ka District Council ba ka District Council kam dei ban entertain. Namar lada ka District Council ka entertain ïa kane ka kynhun kaba wan da ki longkmie ba duna ki khlieh shynrang 18 snem, ngi sngew ban ong ba lehse lada mih sa na ka liang jong ngi ki paidbah lai saw kynhun, lehse ngi lah ban wanrah double trible palat ban ïa katu. Kaba ngi wanrah ruh katkum ka constitution jong ka Hima Langrin, kaba ngin wanrah da ki khlieh shynrang 18 snem, kaba ngim kwah ban pynthut ïa ka kam jong kita ki rangbah ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi District Council. Ngi kwah ïa ki ba kin trei suk trei saiñ, namar ngi tip ïa ka jingthmu babha ka jong ki ban pynbha, ban pynim pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ban pynbha, ban pynim pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Balei ngi dang hap ban ap da leit pynthut ïa ki hangtei? Te shuwa ba ngan pynkut, ngam tip ka dei ne em ka jingshisha. Tang ba u paidbah un ym shah ïalam bakla ka long ba ka don ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Nga ïakynduh ha kine ki sngi bad ki khar heh spah, ki da kup ki da sarong ïa nga bad ki da ong kumne: Ngin thied, ngin thied, ngin thied duh, ngin thied dam ïa ka Hima Langrin. Ngin thied duh, ngin thied dam ïa ka Hima Langrin. Namar ngi la dep kamai spah napoh ka hima ka jong ki. Nga ong ïa ki, phi thied duh, phi thied dam ha kano ka rukom? Ki ong ïa nga, kin sa don ki briew kiban wan shim pisa da ki synduk, da ki synduk na ïing jong ngi. Na ïing jong ngi ki khar heh spah. Kin sa don ki briew kiban wan shim pisa bad ngin sa pynkulmar khlieh ïa ki nongsynshar hangne hapoh ka jaitbynriew. Bad ngin sa pynkulmar khlieh ïa ki paidbah. Lyngba kine ki nongtong um bad ki nongthoh ding, ngin pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong paidbah. Of, ka jingsngewrem bad ka jingsngewpoh haduh katta katta ba u khar heh spah, u mynder, u bar jylla u ïoh haduh kata ka bor hangne hapoh ka jaitbynriew, hangne hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Tang ba da lei lei ruh em, ngi kum ka seng samla ngin ym ailad ïa ki khar heh spah. Phi lah ban thied 10,000 shi khlieh briew ban wan pynkulmar, ban wan pynkulmar jingmut ïa ki nongsynshar bad ïa ki paidbah. Tang ba ngi kum ka seng samla ngi long kiba skhem ka jingmut bad ngi tip, ngi don la ka jong ka buit kumno ban trei bad ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima, ïa ka ïit ka hima ka jong ngi. Ngam tip mano kita ki kynhun kiba long ki nongtong um bad ki nongthoh ding, namar une u khar heh spah um shym la pynshai bha ïa nga. Tang ba nga shu ong ïa phi ki paidbah, long kiba stad. Mo, long kiba stad. Wat nym ngeit, wat nym ngop kulmar. Wat nym ngeit bad wat nym ngop kulmar, namar ba ka don kaba kum kata shalyndet. Ngim tip dei ne ym dei kane ka kynhun, ïoh ym dei ruh lane ngim tip ïa kata, ïa ka jingshisha. Hynrei ngam lah ban pynthikna ïa kata. Ïoh don sa da kiwei pat ki kynhun ruh, tang ba shu pyrkhat ha jingmut jingpyrkhat bad ha mynsiem ka jong phi, mo, ïa kaei kaba phi sngew dei ïa kata ka jingïathuh jong nga kaba une u khar heh spah u wan ban kup ban sarong ha khmat jong nga. Bad sa kawei, kaei ka jingmih jingkulmar, ka jingmih jingkulmar hapoh ka hima ka jong ngi dei hadien ba la wan une u Brilliant Henry Syiemliong kum u acting Syiem ha 2023. Hadien ba u wan kum u acting Syiem, dei lyngba jong ngi ka seng samla kaba ngi la pynshong ïa u ha ka khet Syiem. Bad ka jingthmu jong ngi haba pynshong ïa u ha ka khet Syiem kaba nyngkong eh, ka jingthmu ka long ba ngi dawa na u ban wanrah ïa ka resolution da ka dorbar hima, ba ka dorbar hima, ka dorbar pyllun jong ka Hima Langrin kan ïeng pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India bad ka sorkar jylla bad ka company UCIL ban tih ban khlong uranium napoh ka dong ka thaiñ Domiasiat lane napoh ka dong ka thaiñ hima ka jong ngi. Ngi la kyrpad ïa u ban pass da ka resolution da ka dorbar jong ka hima, ban ïeng pyrshah da ka hima, da u khun u hajar baroh ban pyrshah ïa kane ka jingthmu, ka jingangnud jong ka sorkar India. Hynrei une u acting Syiem u kyntait mardor ïa kata ka jingkwah ka jong ngi. Ka jingkwah jong ngi kaba ar ka long ngi dawa na une u acting Syiem ban weng bad ban sloit noh syndon ïa ka iktiar ka bor ban ïoh synshar shnong da kiwei ki jaitbynriew hapoh ka hima ka jong ngi. U kyntait ïa kata ruh. Ngim tip kaei ka interest jong ki haba ki kyntait ïa kaba kum kane. Dei naduh kata ka por ba ka mih ka jingïabymshai, ka jingbymhun bad ngi ka seng samla bad haduh ba ka pynlong ïa u ban leh sop sop ïa ki kam kiba bun jait bad kiba bun rukom. Dei halor kata ka nongrim kane ka jingleit ban dawa ka jong ki ha kane ka sngi. Mo, ngi ïohi bun ki longkmie ïa kita ki shynrang 18 snem, ki khlieh shynrang 18 snem. Namar ba ka Act jong ka Hima Langrin ka batai shai tang ki khlieh shynrang 18 snem kiba don ïa ka hok ban jied bad ban thung syiem, ban weng syiem. Hynrei ki wanrah da ki longkmie, kaba mut ba kane ka long unconstitutionally. Sa kawei ngan sa ong ïa phi, kine ki juk ki briew kiba pynkulmar ïa u paidbah. Hangto ngi ïohi ïa u secretary, ngi ïohi ïa u deputy Syiem ba ha khmat ha khmat ban ïalam ïa u paidbah. Ki dei kine ki juk kiba don ha ka EC kaba la dep, kaba ki pyrshah ïa ka jingthmu jong ka District Council, haba ka District Council ka wanrah bad ka thmu ban pynlong ïa ka election. Ta ka daw wat shah ïalam bakla ko ki paidbah ba ïeit jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong ka dong ka thaiñ, jong ka hima ka jong ngi. Wat ailad ba u nongwei bad u poi ei un ïoh ban ïuh khlieh hangne hapoh ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Ngin ym shong thait, ngin ym shong kli kti bad ngin ym salia ban mih sha khmat ban ïada namar ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ban ïada namar ka ri bad ka jaitbynriew ngi donkam ban ïada naduh ka ïit ka hima ka jong ngi. Namar kata ngi kyntu District Council ba sngewbha wat nym pdiang ïa kine ki jingthmu ban pynkulmar hapoh ka ri bad ka jaitbynriew, hapoh ki ïit ki hima. Khublei shibun. Lada dang donkam shuh shuh ban pynshai ruh ngan ym man thait ban pynshai na bynta ka hok bad ka jingshisha.